Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Emmanuel Marwein. Ngi duwai na ka bynta ka Helena, ka Hujon, bad ki ïing ki sem jong ngi, bad ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Boniface Kharnaior, ba in lait na ka jingeh ka jingsniew baroh. Nambar 57. Nambar 57. Ko Trai, me isynei ïa kiei kiei baroh kat kiba don. Bad mem ijli ïano ïano na kiei kiei kiba me la thaw. Me leh bym ïohi ïa ki pop jong ki briew khnang ba kin dup kylla bamut. Bad me isynei ïa ki naba me long U Trai U Blei jong ngi. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba khraw na ka bynta jong ngi, ha kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong ngi ba ngin dup phai noh sha U Trai, ba ngin sdang ban kynmaw kham shitrhem ïa U Trai naduh mynta ka sngi, ban ïajan bad u, bad ban dup ïaid ryngkat bad u, bad ban dup ïakynduh ïa u ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Bad katba ngi dang pynkhreh lyngba ka jingshah jingit da kaba kyndiah na ka jingbam doh, bad ngi pyni ïa ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut ha ka met ka phad jong ngi, kaba ngi tah ïa u dpei ha u shynlang mat jong ngi, ka long ka dak jong ka jingkylla kaba mut, ka long ka dak jong ka jingïeit U Blei, ka long ka dak jong ka jingisynei ka jong U Blei halor jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Mass bakhuid, namar ka jingleh niam mynta ka sngi ka long ïapher na kiwei pat ki jingleh niam. Namar ngim ju don ka jingduwai pan map. U lyngdoh un duwai bad nangta un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingdonkam jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ka jingim jong ngi katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Bad ha ka jaka ban rwai Ko Trai to isynei, ngi nang pdiang ïa u dpei ha shi lammat jong ngi. Ai ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i mei jong nga. Mynta la dap 5 snem jong ka jingkhlad jong i, ba U Trai un pynbiang ïa i lada i donkam kano kano ka jingïarap lem bad kane ka Mass bakhuid ban don hap bad U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka jingleh niam. To ngin kyrpad ïa U Trai ba un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un pynshlei ïa ngi da ka jingai kyrpang ban ïaid ïa kane ka 46 sngi jong ka aïom Lent. To ngin aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, katba ngi duwai ryngkat bad u paid byllien jong ka balang, paid bakhuid jong U Blei ha kane ka khyllipmat. To ngin ïa duwai. To ai ïa ngi ko Trai ba ngin lah ban sdang da ka jingshah jingit bakhuid ïa ka thma mynsiem kum ki Khristan. Ba kumta haba ngi ïakhun pyrshah ïa ki jingsniew kiba ktah ïa ka mynsiem, ïa ïarap ïa ngi da ki atiar jong ka jinglen lade. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Joel, nongïathuhlypa ka lynnong 2, dkhot 12 haduh 18. Hynrei mynta kumne u ong U Trai, to wan phai sha nga naduh ba dohnud, da kaba shah jingit, da kaba ïam, bad da ka jingkhuslai. To kad ïa la ka dohnud, ym ïa ki jaiñ jong phi, naba u long uba sbun bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba dap tang ka jingïeit bad u bym buhnud. Ei ba tip lada un ym phai biang, un ym leh jem bad um ïehnoh ka jingkyrkhu artat ïaid katban biang na ka bynta ka jingtyrwa jingbam bad wan ïa U Blei Kynrad jong phi. To put ïa ka tiroi ha Sion, to hukum ïa ka jingshah jingit, to khot ka jingïakynduh bakhuid, to lum ïa ki briew, to khot lang ïa ki kynhun, to phah wan ïa ki tymmen ki san, to lum lang ïa ki khynnah, wad ïa ki khunlung ba dang buiñ. Ong ïa u nongleit kurim ba mih na la ka kamra, bad ïa ka nongleit kurim na la ka pulit. To ki lyngdoh ki myntri jong U Trai kin ïam hapdeng ka jingkyrdoh bad ka duwan, da kaba ong, to isynei ïa la u paid, ko Trai, wat ai ba ki nongïoh pateng jong me kin shah kynshi, kin shah tharong ha ki jaitbynriew. Balei ki jaitbynriew ki pun ktien ki ong, haei uta U Blei jong ki? Te U Trai u la sngewpangnud ïa la ka ri bad u la isynei ïa la u paid. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Wai sang puson ka nombar 738. Sang puson kawei nombar 738. ka shithi ba ar jong u Paulus sha ki Khristan ha Korinth. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot 20, 21, bad ka lynnong 6, dkhot 1 bad 2. Kane ka pynlong ïa ngi ki nonglam ktien na ka bynta U Khrist. La kumba U Blei u kyntiew da ngi, ngi kyrpad ïa phi ha kyrteng U Khrist. To ïasuk bad U Blei. Na ka bynta jong ngi, U Blei u la pynlong pop ïa uta u bym shym tip pop. Khnang ba ha u ngin dup kylla long ka hok jong U Blei. Kum ki para nongtrei, ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei U Blei, namar u ong: Ha ka ïa kaba biang, nga la shah shkor ïa phi. Ha ka sngi ka jingpynim, nga la ïarap ïa phi. Mynta kein kata ka ïa kaba biang, mynta kein kata ka sngi ka jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Bad to ai ka jingkmen ka jingpynim jong me. Ïaroh U Trai, U Khrist Jisu, ngin join ban sngap ka gospel jong me. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. To sumar ban ym leh ïa ki kam hok jong phi ha khmat ki briew, ba kin dup ïohi. Lada phi leh kumta, phin ym ïoh shuh ïa ka bainong na U Kpa bneng jong phi. Kumta haba phi ai isynei ïano ïano, wat da pyrta shnong kumba leh ki arsap ha ki synagog bad ki surok bah, ba yn dup ïaroh ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Hynrei haba phi ai isynei, wat ai ba ka kti kadiang kan tip ïa kaba ka kti kamon jong phi ka leh. To ïeh ïa kata ha kaba ri, bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba ri un siewkylliang ïa phi. Haba phi duwai, wat long kum ki arsap. Ki ïeit ban ïeng ban duwai ha ki synagog bad ki dong jong ki surok, ba yn dup ïohi ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat, haba phi duwai, to rung ha la ka pulit, khang ïa ka jingkhang, bad to duwai ïa U Kpa jong phi ha kaba ri. Bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba ri un siewkylliang ïa phi. Haba phi shah jingit, wat leh sngewsih kum ki arsap. Ki pynraiñ ïa la ka kmut ka khmat, ba kin dup paw shah jingit ha ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat, haba phi shah jingit, to btah ïa la ka kmut ka khmat, bad to sat ïa la u shniew. Kumta kiwei pat kin ym tip ba phi shah jingit. Tang U Kpa jong phi uba don ha kaba ri, bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba ri un ai bainong ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka long ka sngi kaba kongsan na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka mynsiem jong ngi. Naduh mynta ka sngi ngi sdang ïa ka journey kaba kham kyrpang. Naduh mynta ka sngi ngi sdang ïa ka jingïaid lynti kaba beit bad U Trai jong ngi. Kane ka long ka jingleit pilgrim. Kane ka sngi, sngi Balang Byrdpei, ka pynkynmaw ïa ngi ha man pa iwei pa iwei ngi dei ban poi sha ka thong. Ka thong jong ka jingim jong ngi ka long ka shadem jong U Blei jong ngi, U Trai jong ngi. In sinu Jisu. Ngi hap ban long kiba shaniah, kiba thiah ha ka shadem jong U Trai jong ngi. Ka Balang ka ai lad ïa ngi lyngba kane ka aïom kaba khuid, nga ong aïom kaba khuid tam. Ban ïakynduh ïa U Jisu, ban ïamad ïa U Jisu kham kyrpang ha ka jingim jong ngi. Bad ka Balang ka hikai ïa ngi ban ïamad ïa U Jisu, ban ïakynduh ïa U Jisu, ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ngi donkam ïa ka lynti ba ïaid U Jisu. Kaei ka lynti kaba U Jisu u la ïaid ban ïakynduh ïa U Blei kham kyrpang, ban ïamad ïa U Blei kham kyrpang ha ka jinglong briew jong u? Ha ka jinglong briew jong u, U Jisu u la ïaid ïa ka lynti kaba pyrkhing. U la ïaid ïa ka lynti kaba demand, kaba dawa ïa ka jingshitom. Naduh ka por U Blei U Kpa u la pynshisha ha U Jisu, ba haba u la ïoh baptisma, ba u long u khun ba ïeit jong u. Haba u la sngewthuh ba u long u khun ba ïeit jong u, u la leh kumno? U la leit, um shym la leit sha ka ïew ka hat, um shym la leit sha ka sor ba ha Jerusalem ban pynbna, peit, peit, nga long u khun ba ïeit jong U Blei U Kpa. Hynrei u la leit sop sop, u la leit jar jar sha ka ri kynja marwei shimet. Haba uno uno u briew, kano kano ka briew ba sngewthuh ba ki long ki khun ba ïeit jong U Blei, ki dei ban leh aïu? Ki dei ban leh kumba leh U Jisu. Ki dei ban ïaid ïa ka lynti kaba U Jisu u la ïaid ban pynshisha, ban pynskhem ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, ban wad ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Ngi donkam ban duwai, ka ktien U Trai u ong, ngi donkam ban duwai jar jar, shimet shimet. Ngi dei ban pynlut ïa ka por jar jar. Ngi donkam ban pynlut ïa ka por da kaba puson ïa ka khmat kaba tyngshaiñ jong U Blei U Kpa. Bad ban duwai jar jar, U Jisu u la jied ïa ka ri kynja. Ban duwai jar jar, U Jisu u la jied ïa ka ri kynja. U la sah ryngkat bad ki mrad khlaw. U la ïaleh pyrshah ïa ki mrad khlaw da ka bor ba mih na ka bor jong ka jingduwai, bad kumjuh ruh ïa ka bor jong ka jingshah jingit. Bor jong ka jingshah jingit ka ïarap ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki Khristan ki shem jingeh ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, namar balei? Kim ju don por ban duwai. Kim ju don por ban puson. Kim ju don ka jingkwah ban shah jingit. Ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki kloi ban bam lut na dong sha dong. Ki kloi ban bam lut na dong sha dong. Hynrei kim treh ban kiar na ka bam. Kim treh ban kyndiah na ka bam doh. Ka doh ka kylla long shi bynta jong ka doh jong ngi. Ko hynmen ko para, U Trai U Jisu u Kynrad jong ngi u kdew ïa ngi, ïa ngi iwei pa iwei da kaba khot ïa ngi, ko khun, ko khun, peit shane, peit sha nga. Kumno nga la im, kumno nga la pynurlong ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Kumno nga la pyndep janai ïa ka jingangnud jong U Blei U Kpa. Peit, kane ka dei ka lynti kaba phi dei ban ïaid. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi don ka sngi Balamber Dpei. Ba ka khot ka wer ïa ngi, lem ba u dpei ngim long ei ei. Ngi long barit tam, ngim don dor kumba ngi kheiñ dor ha ka pyrthei. Ka dor jong ka pyrthei ka long kum u dpei. Lada ki briew ki tyrwa ha ngi ïa ka dor bad ka kyrdan kaba heh tam, kynmaw, kine ki dor kaba ki briew ki tyrwa, kane ka kyrdan kaba ki briew ki tyrwa ka long kum dpei, dpei. Lada wan ka lyer kaba jur, une u dpei um don shuh hangne. Ngi ruh ngi long kumne. Lada wan ka bor jong ka pyrthei kaba kwah ban pynjot, ngim don shuh hangne. Hynrei U Jisu u ong pat, ka Balang ka ong pat, ha une u dpei, na une u dpei u lah ban pynmih jingim. U lah ban pynmih jingim. Bad U Jisu u hikai ïa ngi, haba ngi don bad u, na u dpei ngin ïoh jingim. Ko hynmen ko para, kaei ka dor jong ka jingim jong ngi? Mano ba ai dor ïa ka jingim jong ngi? Hato ka kaspah? Hato ki paralok? Hato ki riewspah sawdong jong ngi? Hato ki kyrdan kiba ngi bat? Hato ki long ka dor jong ka jingim jong ngi? Lada ngi kheiñ, kine baroh ki long ka dor jong ka jingim jong ngi. Ka Balang ka ong, ka dor jong ka jingim jong ngi haba ngi ïakynduh ïa U Jisu. Haba ngi ïamad U Jisu ha ka jingim jong ngi. Haba ngi wad ïa ka lynti kaba dei ha ka jingim jong ngi. Haba ngi sdang ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ngin sa lap, ngin sa shem ïa ka dor jong ka jingim jong ngi. The value of my life. Who decides? Who decides the value of my life? U Blei u dei ban bud dor na ka bynta ka jingim. Bad ban pynsngewthuh ïa ngi ïa kane ka dor jong ka jingim, ngi pdiang u dpei ha ka shillang mat jong ngi ban ong, ko Jisu, ngam don dor ei ei, ïa ka spah kaba nga don kam don dor ei ei. Ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah kam don dor ei ei. Ïa ka jingnang jingstad kaba nga bat kam don dor ei ei. Ïa ka jingbam briew ha jong ka met jong nga kam don dor ei ei. Namar balei? Ïa ka jingbam briew, ïa ka met ba koit ba khiah, ïa ka kaspah, ïa ka kyrdan, ïa ka burom baroh kaba nga ïoh na kane ka pyrthei ka long kum dpei. Kan kylla long kum dpei, kan kylla long kum khyndew, na ka khyndew la sei ïa ngi, sha ka khyndew ngi leit phai. Bad ka jingshah jingit ka pynkynmaw ïa ngi ïa kane. Haba ngi sdang ban kiar na ka jingbun kam, haba ngi kiar na kiei kiei kaba sngewtynnat, don ki khun samla ki sngewtynnat ban peit film. Ki sngewtynnat ban peit ïa ki jingrwai. Ki sngewtynnat ban wad ïa ka social media na ka bynta kiei kiei kaba pynsngewbha ïa ki. Ïa ki longkmie longkpa ki sngewtynnat na ka bynta ka rongpong jong ka pyrthei. Don kiba sngewtynnat kiad, don kiba sngewtynnat drug, don kiba sngewtynnat ïa ka jingïaid tanglang jong ka pyrthei. Haba ngi sdang ban kiar na kine kiei kiei baroh, Haba ngi sdang ban aiti lut ïa kita ki jingkwah jong ngi baroh, kaei kaban sa jia, ngin sa sdang ban lap. Nga la wan na U Blei bad ngan leit phai sha U Blei, kumba ong u Job ha ka kitab Job. Nga la wan lyngkhuid, nga la wan lyngkhuid, bad ngan leit phai lyngkhuid sha U Blei, namar ka kmie jong nga ka la kha ïa nga lyngkhuid. U Blei u ai, U Blei u shim. Kane ka long ka jingthmu jong ka jingshah jingïeit. Haba nga ong em, ngan trei shuh ban bam doh, ngam trei shuh ban bam lai sngi lai wat man ka sngi, ngan kiar noh shisien bam, khnang ba ngan dup sdang ban tih jylliew ban sngewthuh ïa ka jinglong jong ka jingim. Ka jinglong jong ka jingim, ka tyllong jong ka jingim ka wan na ïei? Na U Blei. Na kata ka daw Job u la ong, nga la wan lyngkhuid na ka kpoh ka kmie, bad ngan leit phai lyngkhuid. Ka jingshah jingïeit kan pynsngewthuh ïa ngi ïa kane ka jingshisha. Haba ngi sngewthuh ïa kane ka jingshisha, ngin ym wad, ngin ym khar ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ka por Lent ka long ka por ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingkhot. Ka por Lent ka long ka por ban sngewthuh ïa la ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Ban wad, ban shem ïa ka jinglong U Blei. Kaba mut ngi dei ban pynlut ïa ka por, ko hynmen ko para. Kane ka 46 sngi ka long ka por ban pynkylla ïa ka jingmlien jong ngi. Ki ong ki stad science, ban pynmlien kano kano ka jingmlien ka shim 21 sngi. Ban pynkylla kano kano ka jingmlien ha ka jingim jong ngi ka shim 21 sngi. Lada nga long uba buaid, lada nga trei shitom ban ym dih kiad shuh 21 sngi, suki pa suki kata ka jingkwah kan phet noh na nga. Lada nga long u briew um don kata ka jingmlien, hynrei 21 sngi nga sdang ban mlien ban leh shi leh, hadien pat ngam lah ïehnoh shuh ïa kata. Te hangne ka jingshah jingïeit, 46 sngi ka long ar shah. Bad kata ka mut ngin long ki khun kiba janai ynda ka kut noh ïa kane ka por Lent. Te kaba mut kane ka long ka por ban hikai ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim jong ngi. Ban pynmlien ïa kiei kiei kaba thymmai, kaba mut kaei kaba ngim ju leh haduh mynta ngin sdang ban leh ki kam babha. Lada phi long ki briew bym ju don ka jingriewblei ban leit mass, lehse kiba sajan bad ka parish jong phi, phi sdang ban leit mass. Lada phi pynmlien ha kane ka por jong ka Lent ban leit mass, kan kylla long ka jingmlien mynsiem jong phi. Lada phi long ki briew bym ju mlien ban shah jingïeit, lehse sngi Thohdieng phi lah ban jied kano kano ka sngi ban shah jingïeit, sngi Thohdieng, sngi Wednesday, sngi bad sngi Balang, bad kano kano ka sngi kaba phi jied. Haba phi lah sdang ban leh, kan long ka jingmlien jong phi. Bad kumba nga la batai ha ka jinghikai mynnin shaphang balei ngi donkam ban ym bam doh ha ka sngi Thohdieng, phi sdang ban kiar na ka jingbam doh. Lada phi kiar na baroh, nga kwah ban khot wer ïa phi ban kiar noh baroh kane ka 46 sngi. Wat nym peit shuh ka doh, wat nym thied doh, wat nym bam doh. Lada phi leit kano kano ka jingïaseng, ka jingkhawai ha ïing briew, phi ong ngan ym bam doh shuh ha kine ki 46. Lehse kin tyrwa ha khmat jong phi, lehse kin pynbor ïa phi ban ang shyntur ïa phi, phi dei ban ong em, ngam treh ban bam, namar nga la rai ban pynmlien ïa lade ban kiar na kane. Ym dei tang sngi Thohdieng, ha kane ka 46 sngi. Haba ngi sdang ban kyntait, haba don ka doh kaba kam bang ha khmat jong ngi bad ngi ong ngam treh shuh, hangta ngin sa long kiba seisoh. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïaid ryngkat bad U Jisu. Duwai, jingshah jingïeit, bad ka kam isynei. Bad nangta, na kata ka pisa phi la lum, phi la save, ha kaban klam thied doh, haba kut ïa ka por Lent, Paska, phi lah ban ïarap ïa kiba duk. Na kata ka pisa phi la save, na ka jingshah jingit, na ka ban bam mynmiet, na ka ban bam kine ki shai thied ïa ka mynmiet, haba phi leit skul pan pisa na ki kmie ki kpa 10 tyngka, 20 tyngka, na kita baroh ki pisa phi la save, phi sdang ban ïarap noh baduk. Kaba mut ka jingduwai, jingshah jingit, kam isynei, ka la treikam ha ka jingim jong ngi. Ba don bun kiei kiei baroh, kiba kren sniew ïa kiwei, kiba tad burom ïa kiwei, kiba dom bitar ïa kiwei, ki bym ju kren bad kiba ïeit ba thoiñ jong phi ha ïing ka sem, phi sdang ban treikam noh ïa kane baroh. Kane ka dei ka jingangnud jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Haba ngi pdiang ïa u dpei, hooid phi kiba shim bynta lehse phim lah ban pdiang, nga kyrmen beit, haba ki wanrah ki nongrangbah balang ha ka shnong jong phi phin pdiang, mynta phin pdiang ha ka mynsiem jong phi. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi, un pynshlei ïa phi, un thaw thymmai ïa phi. To ko hynmen ko para, ai kane ka por Lent ka long ka por thymmai na ka bynta jong ngi. Lehse don bun na pdeng jong phi phim ju mlien ban shah jingit. Don ki bym ju mlien ban kiad na ka bym doh. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, un nang pynshlei ïa phi. To ngin kyrpad ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane ka jingai ban long u briew ba thymmai. Ka pyrshah ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha U Jisu, Jisu, ha kane ka aïom Lent ngi donkam jingïeit. Ngi donkam jingisynei. Ngi donkam jingmap. Ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong me. Nga kloi ban ïaid ïa kane ka 46 sngi bad me da kaba shah jingit, da kaba leh kumba leh ma me. Ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsniew. Ïarap ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, mynta ngin kyrkhu ïa u dpei bad nangta ha ka shillong mat jong ngi kum ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut ka jingrai jong ngi. Phi kiba don ha ïing, nang duwai ha ka dohnud ka mynsiem, pdiang ïa u dpei ha ka dohnud jong phi. Dpei kaba mut ïa ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut. Rai ha ka dohnud jong phi. Kumba ong Joel, thar ïa ka dohnud jong phi. Duwai katba u Lyngdoh u duwai halor u dpei bad kylla long ka sakramental na ka bynta jong ngi. Ngi baroh ngin ïeng, kito kiba don ha ïing ruh ngin ïeng ngin duwai. Wat la phim lah ban pdiang met ïa kane, phi pdiang mynsiem ïa u dpei. Ko Blei, ma me uba dem sha ngi haba ngi pynrit ïa lade, bad ïa uba la pynjai jai haba ngi pynbiang na ka bynta ki pop. To pyndem ïa ka shkor ba sngewsynei jong me sha ki jingduwai jong ngi, bad da kaba sbun to teh kyrhai ïa ka jingaiei jong ka jingkyrkhu jong me halor ki shakri jong me, ha kiba yn sa ber ïa une u dpei, ba kumta katba ki dang rakhe ïa ka por Lent, kin kylla long kiba bit ban poi sha ka jingpynmynta ïa ka jingmaïa Paska u Khun jong me, da ki dohnud kiba la pynkhuid pynsuba. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, na ka bynta jong phi baroh ki bym lah ban pdiang, nga pdiang ïa u dpei halor jong nga, bad phi ruh phi duwai ha ka dohnud ka mynsiem ba U Trai un kyrkhu ïa phi, bad un ai ïa phi ïa ka jingaiei jong ka jingkylla kaba mut ban ïaid sawphuh hynriew sngi bad U Trai da kaba puson ïa ka jingshah shitom jong u. Ha kane ka sngi banyngkong jong ka por Lent, ngi la ïohsngew na ka jingthoh bakhuid ba U Blei u khot ïa ngi sha ka jingkylla ba mut. Ngi dang shu ïoh pdiang ïa u dpei da ka dohnud ba sngewrit bad ba khuslai. Kum ka dak ba ngi don ka mon babha ban phai phak sha U Blei bad ban ïehnoh noh ïa ka pop, to ngin ïa kyrpad mynta ïa U Kpa jong ngi ban ai ïa ka jingmap bad ka jingïarap. Ka jubab ka long: Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. A Trai, to ai ïa ngi ka jingkhuslai ba shisha ïa ka pop bad ka jingkhlaiñ ban ym leh pop shuh. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ka pop ka long ka jingpang ñiang lyngkut jong ki mynsiem jong ngi. Tang ma me ko Trai me lah ban pynkoit ïa ngi. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. A Trai, dei ki pop jong ngi kiba la pynpra ïa ka jinglong kawei jong ka balang. Namar ba ym don jingïeit para ma ngi, ngi la pynthut ïa la ki para marjan marpa ki bym pat long Khristan. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. A Trai, dei ka pop kaba la wanlam ka jingpang bad ka jingïap ha kane ka pyrthei. Dei ki pop jong ngi kiba la pynbun ïa ki jynjar ki hynmen ki para jong ngi. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. A Trai, to ktah ïa ki dohnud jong kito ki bym sngap ïa ka sur jong me bad ki bym treh ban kyntait ïa ka pop. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Pa jong ngi, to kmie isynei ïa ngi ki khun ba la jah, ba wan phai sha me da ka dohnud ba sngewsih. To map ïa ngi, batai ba ngin im ha kata ka rukom ba ngin ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me bad U Nongpynim jong ngi. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka baroh kawei jong u baroh kawei. Katba ngi tyrwa shongkhun ïa kane ka jingkñia ban sdang ïa ka por Lent bakhuid, ngi kyrpad ïa me ko Trai ba lyngba ki jinglen lade bad ki kam isynei jong ngi, ngin lah ban khia na baroh ki jingsngewbha ba sniew, bad ynda la pynkhuid ïa ngi na ki pop, yn pynlong ïa ngi kiba bit ban pynmynta da ka jingriewblei ïa ka jingshah shitom jong U Khun jong me, uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar da ka jingshah jingit jong ka met, me pynduh bor ïa ki jingmlien basniew jong ngi, me kyntiew ïa ki jingmut jong ngi, bad me la ai ha ngi ïa ka hok ka sot bad ki bainong jong ka. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem Donbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïa ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrongtang ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nambar ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïa ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrongtang ïa U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, pan bor na U Jisu mynta, pan bor na U Blei U Kpa, pan bor na U Mynsiem Bakhuid. Katba U Mynsiem Bakhuid nang ban hiar halor kane ka jingtyrwa bakhuid, ai un pynkylla ïa ngi ruh ba ngin long ki khun kiba ïaid ryngkat bad U Jisu, ha kane ka aïom baroh kawei, da kaba shah jingit, da kaba khyndiat da ka bam doh, da kaba duwai, da kaba leit mass, da kaba shim bynta ka jingïaseng, da kaba pule ïa ka ktien U Trai. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata, ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me, kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka bynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi bynta ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. Kynmaw ïa i Mary, i shakri jong me, iba me la kot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma i, iba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, in long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit kaba jylliew ba U Trai un kyrkhu ïa ngi, un pynshlei ïa ngi, un pynlong ïa ngi ki khun kiba laitluid, kiba ïaid ïa kane ka 46 sngi ryngkat bad u da ka jingriewblei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba jynjar ba men wan hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. kren ïa me ha ka dohnud kaba mynsiem. Ha kane ka sngi Balang Bardapei, katba ngi dang duwai, katba ngi dang shah jingit, katba ngi dang kyndiah na ka bymkynnoh, Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ïalam ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut ba shisha. Ngi tad ïa ka dohnud jong ngi, ngi sngewsih halor ki pop kiba ngi la leh, ba ngi rang kut ban kylla kaba mut. Pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid, ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha ïing, ki bym lah ban ïaid, ki bym lah ban leit jingïaseng ha ki ïing mane. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ki baroh, ai ïa ki baroh, pynkhoit ïa ki ruh lyngba kane ka aïom bakhuid. Ai baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka aïom lyngdoh, kin nang ïoh ïa ka jingim jinglong ba riewblei, ba kin long kam riewblei, kin long kam khuid ha kine ki 46 sngi. Ai bor ko Trai, haleluya, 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 haleluya. Kyrkhu ko Trai, kylla ko Trai, pynshlei ko Trai, pynkhuid ko Trai, pynkyntang ko Trai, pynlong ïa ngi ki khun kiba kylla kaba mut na baroh ki jingsniew ko Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, pynjanai ïa ngi, pynjanai ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai mynsiem ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. To ai ba ki sakramen kiba ngi la ïoh pdiang kin ai jingkhlaiñ ïa ngi ko Trai, khnang ba ka jingshah jingit jong ngi kan long kaba me pdiang hun bad kan myntoi ïa ngi na ka bynta ka jingpynkhia. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kali jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To teh seh ïa ka mynsiem khuslai ïa la ki pop ko Blei ha kito kiba dem ngon ha khmat ka burom jong me. Bad da ka jingisynei jong me to pynlong ïa ki kiba bit dor ban pdiang ïa ka bainong ba la kular ha kito kiba kylla kaba mut. Ngin pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 62. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Ko ko hynmen ko para, kito ki bym pat peit ïa ka video shaphang ka sngi Thohdieng, balei ngi kiar na ka bam doh, bad kumjuh ruh kito kiba shait shim bynta ïa ka jingisynei jingpynleh, ngi kito ki bym pat tip, phi lah ban shim bynta lang bad ngi man ka sngi 2:55. Ba U Blei un kyrkhu ha kane ka aïom Lent.